Kinong yalam joka nyautrap youth council ri Bhoi Sepngi hakajing senran lang de kinong yalam ka nyautrap youth council no po circle hapo kajing yalam Samla RC thank you president ke HYC ri Bhoi Sepngi mod Samla Shillong president HYC no po circle lambat ki dekhot menta kasngi khat phra tarik naitung kilalet ban ai ya kador khas hau superintendent of police ri Bhoi hakabayade bakajing bamdan ki Pulit Kynthei ha Patarkhmah police station kabala ban wan rajing Namarba kum kathan ri Bhoi Sepngi kadi kathan kabala he batla yar amna lat bandan kam me ki Pulit Kynthei Henry daga jingbam don jung superintendent of police kari Bhoi nakalyang kinong yalam jaga seng kiralit IT no yakador khas hakinong trey jung SP haka office jung superintendent of police kari Bhoi Habakran shakira pathai Khubor nakalyang Samla RC thank you president ka RYC ri Bhoi Sepngi ulong ba nakalyang ka seng ka Dawa na SP kari Bhoi bakide ban pha no yaki Pulit Kynthei sha Patarkhmah police station khnang ba ka Patarkhmah police station kanla pan trekam lada don kanu ka case habayade bagi Kynthei bad ulong ru wat nakaliang ka seng kamsham na yo ban ya kandu yo SP mentagasngi hendrei nakaliang ka seng kadum shong thaj bad kin sawan ban kandu biang ya SP ban budien halor kani kaman Samla RC thank you ulong ru balada kani kajing dawa jongki kum kaseng ban bu no yaki Pulit Kynthei ha Patarkhmah police station kanum saiso nakalyang kaseng kalong ka bakloi ban yakundu wat yo home minister ka jilla ha kabayade bat kajing bamdon ki Pulit Kynthei ha Patarkhmah police station Mantakasi na liang jigi kum ka seng HYC ri Bhoi Sepngi rengkat bat ka nongpo circle ngilawan ban yakundu yaw SP jong ka ri Bhoi district ha kabade bat ka jing bomdan jongki police women wing hapo ka Patarkhmah police station nandu bala upgrade ya ka Patarkhmah naka police outpost ka police station hadu menta ki Pulit Kynthei kimdon hapo ka Patarkhmah police station kani ka bu jing ya ki ya ka thanat hi bor ko wei ha ka ba ka ladon kinu ki case ha ka ba langaliang jongki police Kynthei ki hab ban touch na menta ki Kynthei te Nailang jigi kum kesang idon apeng ka jing sokia hakaba sibun ki issue ki bami ane ki case ki bami apo jong katika thandri Bhoi Sepngi jungi ki badehi sapang ki Kynthei te kumno kini ki police Shillong kila ban ta ya kene case hakaba de jong ki Kynthei kana mar takdaw mentang singil awan ban kundu ya SP jong ka Bhoi district henrengi khamyo ban kundu yu henrengi la shu aya ka jing tho hakaba dalang jigi kum kisang ngila bu ngila karpat hangtu ba lagu muno de ban pha no ki police Kynthei syakatika police station Patarkhmah khnang ba kaneka police station Patarkhmah kanla ban trikam la ron kinu kias ki bayade ya ki Kynthei ki khna hapo joga di thandri Bhoi Sepngi jongi te ngim khlem yo ban kundu yu ngila shu bu jing tho akin tre ju wang ne bat nginum sun thai jang seng ngin sawan biang ban kundu yu hapo ini si on daula wan ban tre po ka office ju ba hu ju por ka mesek ka besai ka bangkwa ka balong lang ji kum ka seng ka long ba lada kani ka jing dawana lang ji kum ka seng shaw SP jong ka Bhoi district lada kamlong ka ba seiso ngilalong ki bala kloi ban ya kundu wat yo home minister ru hak bade bat ka jing bomdon jong ki police Kynthei hapo jong ka police station Patarkhmah kata kare ka ba lang ji kum ka seng ri Bhoi Sepngi rekat bat ka nongpo circle ngi wan ban kundu USP jong ka Bhoi district